Kohimen kopera beir hautrai Jisu Christ. Haga gospel mentakas ni Dios ngo ki piracy ki van ban pandaka shinau Jisu. But kaya perna ki wait pat ki gospel ngila ban Dios ngo u Jisu jubab kumno. Jisu ang onno mai kano kadak larangi snap ki wait pat ki gospel Dios ngo onno mai kano kadak light no ya kadak shin bala ai dau Jonah. Henry Heine haka gospel jong Markus Jisu shimla karan light no ya kadak shin Jonah. Nama Jisu karan tikana hangne Shaki Parisi, but unum I kano kadak, light no yakadak balong mauhi. Ujisuhi ulong kadak nakabenda baru kibri bange. Nirung ilong kibri kiba ward yakadakashi. Nirung ilong kiba ward yakuksai, jonga jing sabut haga jingem jongi. Nirung ilong kibri bonsin ikwaban penshisha halor keke. What haga jinge jongiro? You don't born gijing artatin hapo jongi. Walarangyo jingor ko karhairo ngidang artatin biya hato kalangka basishane ya. What hadin ka jingduwai kadbanang seizo ya ka jingim jongi ngidang ngimju ai aingu ya ubale kumpangi deban le. Pun sinyo ikibriu shipang arpang kikalabiang hakas jinglong ka basinyo. Leze haba kipang kishitom kipan jingor ko kishania hau Jisu ki Sdang banduai Henry habaladep ki kam ki kinran ding biang don bon ki briu ki kalalong ki bajaitu biang don ki briu ki bakinran ding biang nanta ki pan biang kadakashin ngim shimlala ban ngeit kumbangi de ban ngeit bon sin haka jingim namarga jing tolor jangi namarga jing dona jangi hang new Jisu om don dak eye isnapru naka jingle jongo Jisu enda Jisu la dep karen ulale kumno ula ino shisendon yake briu ula ino yake ula kinria jaka ula ino kita ki briu ula shong hakeling badulele jingai naki kane kalanga jimma yake briu ki bapan yaka dakashi hane Jisu shimla sange ban pensha ya Yesu Jisu shimla sange ban snap yake ula ino bon sin kane kalaban jia haka jingem jongiru habang yar tatin palan habang ngim nges shisha hab Jisu habang ngim shimlaya trailam badu Jisu kai ka badang jia ka jingem Jisu ino yangi Jisu usange ban karko yangi Jisu sange ban yakaran badni Jisu sange ban peit yangi namar ka jinglom mutlob jongi bad ngide ban kusiar ba halor kane ka jingma kabala ban jia haka jingem jongiru But ngilaban benra pro yeke jingi kai naga city jongo Jacob Bakhuid. Jacob Bakhuid o kendu yengi ngide ben pan barabor naga pinda ke jingstan. But ngide ben don gamen siem ben yaisha. Ngide ben don gamen siem ben pinro ya ke jingai. Kenamba nginnum ngat hakano kano ke jingsniu. Larangi pulis yusu terter ya ke nega city jongo Jacob Bakhuid ngilaban yoi udang kendu yeke brio kumno ban pen kalai ni ga jingi mensiam jungi daka jingate daki kam jungi kramba nginnum ngat hakano kana ga jingsiniu kaba pensausi yau Jisu bon sin ko kimmen ko para larangi peit haga jingem jungi ngilongi ba duwai tendeng ngilongi ba sherhem tendeng hendreng bon apreng jungi ngimdon ga jingyai ne haga jingate Lese ke jingduai jongi kalang tang nagabenta shipor arpor nagabenta ban pendap yeki kam. Lese ki kinna ki duai haka por exam. Lese ki bru ki duai haba ki dok habang ki ngat haka jingjenjar. Lese don ki bru ki duai haba ki pang shitom. Don ki bru ki duai haba ki yo I baki duk palad. Yenda ki rispapat. Yenda la kella kata ke jinglong pat. Hato ngiyai ne yang badu Jisu. Kane kalong ka bako angzan haka jingim jongi bon sin ngilong ki brio ki wad ya ubale nagabenda ban pendap yaki kam ngimju wad ya Jisu ban yaine badu haba ki parisi kila pan ya kene ki dakishin kila kwa palat yake ke kaba Jisu lele daga jingshisha ulele bon ki kambala kalabyang hi yaki ban nge Henry kidang kirli le kano ka dak kaba wan na kinja beneng
Kinja bening let's say pintu dia ka syajrong ne kano ka jinglong kaba persya ya ka Maria. Kenapa kin ngai andro Jisu nganum ai kano gadak palat ya kaba ulak kere ban ha ka jingim jongu kalong ya ka jimmi pa jongu na ka jingiam sha ka jingim batimai kane kalong gadak kaba Jisu wan banai but ladang imdon ke jingit ya kane ngin sastak sakut ha ki rit kriya jongene ke perte lesingin sakut ha ki ke baro kam poida e ha ka jingim jogi lesingin sakut ha kane ka kinja perte ban ya ka ban poi shabane but kane kalong ke jimma kam da me kadba ngidang pen kare banrung hakane ka ayom len ngidon kam ban puzon janai ba kane ka jimpen kare jongi haka ayam len kalonge jimpen kre ban yo I au Jisu bala mi pat na ki baya kalonge jimpen kre yangi ban ya delang badu Jisu bad ben pediang ya ga jinga e baro na ga daga daw ko himen ko para tongin ang simkiano ya ga jingko jongo Jisu aga jingim tongin simkiano aga jinge sakindian tongin long ki kon ki ba kam yaine badu bad yaisha badu daka ba pan barabore ke jing star jongo bale ben yo I ya ka jingdon jongo Jisu but ka jinglong jongo Jisu ka jinga e jongo Jisu hamalla ka jinglong jongo jingim jongi ka jing start ublay kan perlong yangi kiba kam rio blay ha ka jingim mangas ni tongin lang kiba duay na kabinda ka jing start kam dame ka bangistang ya ka ayam len nadu sngi balang berdepe tongin nang bu jing mut bangin roy bangi kwa ban roy haga jinga e nagabinda kane ngin simkiano ya kidakishin baro kabaka balang kabut hakama jongi haka ba shiminda mas haka ba duwai mangasgi haka ba pule katinu bele kanamba ngin long ki kun gi ba start ban yalong kawe badu kris Jisu bayit karko kardo yangi bon sin ngi jingai no name bon sin ngi pen jingai yame namarba ngim jud ngait kumbangi de ban ngait ngim ju kongu yame but born sin ngis auto ngis ngau turkang ngis ngau marawe yarap yang Jisu bangi long ki kun ki bayai shabat me hapadeng kano kana ka jing denju jangne ka perte namar memju mem melong uble ubayai ne junam ha ka jingem jongi en yaro yau trai Jisu Christ junam la junam amen